case kiba thymmai kiba long positive mynta ka sngi ki long 89. Bad na kine 89, 14 ki don hapoh East Jaintia Hills, 70 hapoh East Khasi Hills, lai ki dei ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 67 ki dei kiwei kiwei. Ri Bhoi iwei, South West Garo Hills iwei, South West Khasi Hills iwei, bad West Garo Hills ar. Ki active case baroh kiba don haduh mynta ka sngi ki long 1976. Bad na kine 1369 ki don hapoh East Khasi Hills. 236 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces. Bad 1133 ki dei na kiwei kiwei. West Khasi Hills 10, South West Khasi Hills hynriew, Ri Bhoi 129, bad na kine 41 ki dei ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad 88 ki dei na kiwei kiwei. West Jaintia Hills phra, East Jaintia Hills 279, West Garo Hills 134, bad na kine 56 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad 78 na kiwei kiwei. South West Garo Hills 15, South Garo Hills 18, East Garo Hills san, bad North Garo Hills lai. Kiba la recover mynta ka sngi baroh ki long 95. Bad na kine 19 ki dei napoh East Khasi Hills, 12 ki dei ki Armed Forces, Paramilitary Forces, bad hynñiew ki dei kiwei kiwei. North Garo Hills san, Ri Bhoi 38, hynriew ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 32 ki dei na kiwei kiwei. West Garo Hills 28, 14 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 14 ki dei na kiwei kiwei. West Jaintia Hills ar, West Khasi Hills lai. Baroh kiba la recover haduh mynta ka sngi ki long 2437. Bad kiba la khlad noh baroh ki long 32. East Khasi Hills 70. Bad na kine ki 70, lai ki dei napoh ki Armed Forces, Paramilitary Forces. 41 ki dei high risk contacts. Saw ki dei ki health workers. Ar ki dei ki returnees. Saw ki dei ki ILI case. Iwei i dei napoh Golf Link cluster, ar napoh Laban cluster, saw napoh Mawprem cluster, san napoh Nongmynsong cluster, lai napoh Police Bazar cluster, bad iwei na Umlyngka cluster. East Jaintia Hills 14, kine baroh ki dei napoh Star Cement cluster. West Garo Hills ar, ki dei ki high risk. Ri Bhoi iwei, ki dei ki high risk. South West Garo Hills iwei, ki dei returnee. South West Khasi Hills iwei, ki dei health worker. Te East Khasi Hills pat iwei i dei iba trei hapoh DMNHO office. Sa iwei ruh hapoh Sohra, lab technician napoh DMNHO office Shillong. Iwei i dei iba trei hapoh Civil Hospital kum i contractual, i dei doctor. Sa iwei pat i dei doctor hi, baroh arngut kine ki dei ki dental surgeon. Baroh arngut kine, iba nyngkong te iwei nga ong ïa phi napoh Civil Hospital te ruh i dental surgeon, ine iwei ruh i dental surgeon ba trei hapoh Civil Hospital.